kublai kerpang ya kaseng samla laim kra pelun kabala shim ya kande kasien jam ban penlong ya kande kajing iatai paidbah ha kande kajaka kabangilaya don lang menta umau jam sya kajikla bat umau jam ya kabangin yo ipat ya kasinsyar ka khadar ka bakhuai la sedang banbu da ka seng samla laim kra pelun bat ka jingwan ni shimbenta ka jong phi ki nong shong shnong kalanang kintiaw yaw ni mau jam halor bat ngangai scam ba yaw ni mau jam baro ki nong shong shnong kin ya shimbenta ba phinang kintiaw pat kham shalor hadu ba kanika constituency ka jongi kanlong kawai ka model constituency ka Wanpynhun ya kata ka corruption free constituency mga ikong Wanpynhun Kharsyntiew iban yakon kum ka Kyrtong shimat na kanika constituency but ngami ikmadru ya ka KAM kum ka platform pila aban sgau thami tharai namar bangong ngami ikmat ya ka KAM balai padang ahaban yakon kum ka Kyrtong shimat ka KAM kadang dai tang ka political platform ya ka bahadu mentang ngimpat ya sngau kerki bangin ya register kum ka party namar hakajing sngau thu ka jongi ngisngau ba kalong ka badon kam ha ba mapi kum ki paidbah nong shong snong phintip khambnya ya kita ki concept ya kita ki ideology ya kita ki matrai kam ki baka kam kawanra syakmat but ngingai ru balada ngim yo ay kata kajing priang na kaliang kajong phi kan mentoy ayu yangi bangi gini ya syakmat henrai don kam ya phi ningkong kum ki paidbah nong shong snong ba phin priang ya kita ki ru kom perkhat ki bathamai ki ba lese ka kam kum ka platform kawanra ngangai scam ha kadi kapor kumbala mai phang dei ba yuria ba kajing yakran kanlong halor ki manifesto bat kat kum ka shithi ka bangangalai opriang ngasngau thu ba ka manifesto kan dei kham tam na ka benta ka constituency bat kham tam na ka benta bangin ya pek ya ka jinglong jingman jong ka snong laim kra ti parlok baro angani thu epi hakikat tu kan nipnai ki baladap ngangalaya saudang ngadi ka snong laim kra hoy imdei tang hangi sa kiwei ki jakaru ki baha papo kani constituency tangba namar ngiakran ya kalaim kra ngan kham focus khandia de kalaim kra ngalaya shaki them jong kadam senyong ngalarung shaki nong ramba ngalarung shaki nong ramba ki block ba per ngalaya ikin kisnong saudang ma kalom sora kanom kanri ka Upland Road ka Bonfire Road ka Boys Road kat ka bang ngala banyat ti hakata ka jingya lenti ka jonga ngala persyang ban kawa katu kat ni kita kijing ya yin ki jonga ki bang ngala poi hadu ka kanti kumba nyau pau persen but ngamtip ladangan la ne mangan pendap kita kijing ya yin ngayat minot top hadu menta but step but mate kat baka por ka sya but hakata kijing ya yin ka jonga ngani thu epi ngam jukhung ya ka plateng ka bangangan non sam siki paidbah namar kamat ka baningkong ka baka kam kum ka platform ka wanra kalong ba ngikwa ban wanra ya ka nuksa hakani ka constituency but hakiwei pat ki constituency ki baki parlok jonga rukia khun bangin wanra ya ka corruption free government but ka ai ka banganga kit kalong ki kot leng kedop ki banganga ai syakithliu yem ki banganga rung bat ngangai scam kitu ki long yen ki banganga lawan rung pilaya yo ai kita ki kot leng kedop bat ngasam ru ya iwei ikot chisla ibang iong ka survey form bat ya ka tu ka survey form ngi kat pa de ki nong shong shnong ba phin ya pendap bat pen phai pat changi namar hakajing sngau ka jonga ngasngau ba nga dei ka ai bangan sna ya ka manifesto na ka benta jongpi
ngang adang mi tangkum kawai ka candidate ban ya khun ya kani ka election bangan mi khmat ya phi ka jing ka babun phi la ya lengba ma phi ha kisnong phi tip khamba ma phi ya kita ki jing don kam ha kisnong jong phi bat ngala kerpa de kinong song snong ba phi ne pendap gitu ki form bat ba phi ne pen phai pat sanga bat kalalong hiru kumta majority hadu mentang ngadong nak kita ki nyau 4% ki yang ki bangang alayat kumbalai 4% ki long yang halaim khra ki lapen phai ya ka survey form sya ka office tray kam gajonga bat ngan ong ye phi kalaim khra kum ka snong ka snong kabala da phi pet na bar phinong ka ka bla biang lut henrai anda philang ngam sa ki snong i badan sibun ki jingduna but habang alayat lengbai gitu ki survey form nga compare ki snong di banganga rung ha kijing ya lanti ka zonga nga sedang ban frame ya kata ka manifesto ngani thu epi ka report jong kata ka survey form ka banganga lum hadu menta ka longkum ni khandai phausan percent na kinong song snong ki banganga layo ban rung ki ong ba ngikwa ya kinong mi khmat ki ba shamphang bat bala ban lecture assembly ban thau yaki an ban wanra jingyada yaki nong song snong baro khandai phawai percent ki ong ba ngikwa yaki MLA ki balong honest prapu ar percent ki nong song snong ki ong ba ngikwa aru bangin yo yaki MLA ki badon ya ka track record kaba kila dan ka jing ya trai bhabat ki brio but nyau pho unreu percent na pedang kita ki nong song snong na ka survey form ka banga ngalayo lum kong Wanpynhun ngan hap kini no ya ka benta ka jong phi bangan ailat no patchi ba ajoy nong room namar